ngamsenya NPP, ngamsenya HSPDP, ngamsenya pilih whatsoever. Kata kim tere benle mar ukhar kaya umsya katu por ki khar kaya ki control ya ki sarkar jangi naru katu ki por ban rakyat ban amen ya katu ka kasi Social Custom of Lineage Act 1997 hang tu i badan kam ban khang ya kani ka jing shong kha khle namar ba hang ni kawan ka silent invasion ka balong menta ba shirkai ba menta ka jing shong kha khle jong ki muslim kham tam ye khin thai ka si ka dalong ka ba shirkai tu kata kata labun menta ki ba ong kita ki kasi muslim ndai ka ain kani Lineage Act 1997 kamsha chi sin ba pila le muslim phimdei shu khasi cease to be a khasi Deki anya duk mentah kidang pidang iwa sadula nangrum idang kidang khen budui khasi thit jaka banchna mos to long illegal mdeshu nama ka muslim kitan ka personal law te haka lineage aka ong bala pila adopt ya ka personal law jong yono you cease to be a khasi tingi kwa bantip ba kini ki parlok khasi ki ba kumu uni Muhammad lengdo ba de president juga ni ka sing bahalang Islam ba kiwe ki bantip ba kimdeshu ki khasi kata ka de ban syai kidar ti menta ka ni ki jingshong kha daki muslim ki khasi kalong mdei shong tangi wei saw sangut ki shong sawat te ko bat kina bangila tip bun ki jaka ka ta ya ka kom perkhat jong jai bendri jongi kalong ko ma ka jinglong marau jongi kala astang na chimpria kejat nang thi bekitan ki khasi mata kila long ki marau namar ba kam judan ka sistem jongi ban wei ubriu la bendri lok saw mdei tang saw ki lok muslim la don pa ki bade ki dekhar sakini pat nang ta ki khun jo kita benrung da jai jongi ni ti khani ka long illegal ti iwan ra ya ko upai ba ula pediang ya khani ka leng sodong tang kini ki ba yo shongkha bat ki dekhar leni ki ki khun dekhar ki ya persya ya kini kumu ba benduru i persya ya kini ong ba ngen lek biang kumta ngamut nga da ka ba burom ong ba tang kitu ki balong pure khasi kin kren ya kini ka leni chak kitu ki balong half te nai kren namar ba kila don lepa on the wrong side ki moki kamlong ban kren mangi kum ke jai mri su thu ba di bandon ngila pas ki tu ka bil ka bat ngi penyang ya ka halo ko nongrim jong ka principle jong ketip kur tip kha ka ba ukhasi usung thu ya kata ba bun ki jaka ki balada ka ken thai ka si shong kha yu bom de ka si kamyo i si ing jong ka ki bu ha ki jaka si ing ki don si bun ki ni ki ba ja tang shin ra ka si ula ban shong ka bom de ka si utang jai